ka thli ding ka baklang bha ka layo ban bam shngem ya ka wei ka ying ka baha ka shnong thlong Eastern West Khasi Hills District ka ba ki jingdon jing em baro ki baha ka te ka ying kila lun kat kum ka jingtip layo lum jingtip na ki nong shong snong layo jingtip ba ka te ka jingja ka de namar ba ki trai jong ka te ka ying kila shui ya ka ding klampen lim shwa ba kin mi na la ying bat dan brio ka te ka por namar baro kila le jingya seng bat namar ka jingjur jong ka le ka ne ka ying kala kem ding no henre ka badon bok ka long ba klam don pat kanu ka jingman saw la ne ka jingja basngusi Not kaliu ka hel iya.